Khublei ïa phi baroh ki paralok jong nga. Te ha kane ka video te ngan batai ïa phi shaphang kumno ban pynbeit lane ban buh ryntih ïa ki profile jong ngi hapoh Facebook hadien ba ngi la dep turn on ïa ka professional dashboard hapoh jong ka Facebook. Te kine ki dei kiba important bha hapoh jong ka Facebook. Te na bynta kito kiba pat tip te ka long kaba donkam bha, namar lyngba kine ruh phi lah ban ïoh jingïarap bad ka Facebook kan ithuh kloi ïa phi. Te phi lah ban peit, ngan pyni hangne da ka screen recording khnang ba phin sngewthuh kham bha. Te phi lah ban peit ïa kane video haduh ba kut. Te kibym pat tip sa peit haduh ba kut, bad kiba la tip te ym donkam, peit haduh ba kut jong ka video. Te nyngkong phi lah ban leit ha Facebook app. Peit, nga ngan leit ha Facebook app. Bad nangta leit profile jong phi. Peit profile jong phi. Te hadien phi la poi hangne te peit kane cover photo jong phi, kato ba nga pyni. Peit, phi dei ban buh ïa kato, kibym pat buh te phi lah ban click mynta camera. Te sa jied ïa kino ki dur kiba phi kwah ban buh. Te phi lah ban choose hangne. Choose cover photo, click hangto. Te phi lah ban jied ïa ki dur. Bad sa click done. Ynda phi la dep peit kane, ka dei ka profile jong phi, te peit hangto. Kane phi lah ban click to camera, sa jied ïa kino ki dur phi kwah ban buh, te click hangta. Te phi lah ban click hangto ba thoh save. Te peit biang, peit kane ka dei kaba ïoh, peit kato ba nga thoh kaba ïoh. Te phi lah ban leit hangto ha i dot lai tylli, click hangto i dot. Te phi lah ban click hangto edit. Peit, nga ngan click hangto edit. Te scroll shapoh. Peit hangto ba thoh bio, te phi lah ban edit ïa kato bio. Lane kibym pat thoh, kam pat don, te phi lah ban thoh hi. Thoh kata ka sngewbit ma phi, batai shaphang jong phi, phi kwah ban thoh ïa kaei, phi lah ban thoh hangne. Te ynda phi la dep ïa kane ka la biang. Khublei. Ki dang don shibun ki setting kiba ngi dei ban leh, tang ba ïa mynta te ngin pynkut noh shuwa hangne ïa ka video. Te lada phi kwah kino kino ki video phi lah ban comment. Bad phi lah ruh ban comment hapoh jong kane ka video, bad ïathuh ruh ïa kaei ka video kaba phi kwah shna na ka bynta jong phi. Ïathuh beit direct, ym donkam ba phin text hi ne ym donkam ba phin comment da kiwei kiwei ki jait ktien, hynrei ïathuh direct beit ïa kaei kaba phi kwah ba ngan shna video na ka bynta jong phi. Te phi lah ban comment hapoh jong kane ka video. Te ngeit tang katne phi la sngewthuh.